Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Presiden ke Amerika Donald Trump ong ha kesni balang Thoh sya presiden ke China Xi Jinping ban kerpat ya ban num ai Tiar yele sya ke Iran bat ba uji Jubab da ke ba pentikna ba ke Beijing kanum phat Tiar Trump ong ba Thoh sya uji namar ka jing snokya halor ka jing de Tiar thma ha pedeng ka thma ka badang ya chakmat jong ka US bat ka Israel Persya ya ke Iran. Kani ke jing keren ke laja shwa ke jing lang ke ba he bha hapdeng kini ki arngut kinong yelam ke balabu banlong hau benai banwan. Ha ke jing Thoh ha ke social media Trump ong ba ke China ke sngo komen jibun halor ke ke ba ke US ke le da ke jing khang dam jong ki shipai duriau ha ke Strait of Hormuz. Ke China ke sngo komen jibun bakla pleno ya ke Strait of Hormuz ngale ya ke ni na ke benta jongki bat ke perthairu. Kani ka jinglong jingman kanum jashu lanu ru kila menjur banum Phah Tiar yele si Iran ong Trump deb ban penbena ha kata yo bala deb da ka ba maham ba kanu kari ka ba ai Tiar yele ya ke Iran kan mat igijing ki bajur ha ka liang ka yo ka kot ya Thoh ba kanu kari ka ba yarap ya ke Iran kan sya pengat da ka khajna ka ba san phau pesen unong ai ktin jong ka tanat kambari jong ka China go jakun kentat ya ka khubor shapang ka jingkno ban a ya ki Tiar yale kum ke jing ekran klem nong rim bad ke jing edai ki basniu bad ong ba ka China ka yengkloi ban le ya ka benta ka babha bad ka batei ha ka ba penbet ya ki jing le Thoh ba ka China ka la penbiang ya ka Iran da ki Tiar yale ki babun jat hashwa ka jing ele thma ka US Israel bad Iran kenthop ki Korea da sun beneng bad ki namding kibala bansiat sya sun beneng nalor kata ka Washington kala don ka jingtiang ba ka Beijing kan la ban penbiang ya ka jingeda jong ka Iran khamtam hadin balasiat ya ka lingsun yele jong ka US ha ka Iran ha ka laiterik uyayong ha ka baki he jong ka Iran kila ai jingmut baki la pendon kam ki bor ya da sun ki bathamai ni ki ba la penbha ka bala penjori ya ka jing sokya jong ka US ha ka jo ka karwa Trump ong ru ba khmi lenti ba ka thma bat ka Iran lani ka jingja ha Venezuela ken penkala ya ka jinglong jingman ka ba thmu ban ya kendo ba president ka China Xi Jinping ha banai banwan da ka ba kan Thoh ba ka jingkala ha ka yo ya di ya thit jong ka boarding kanum kta ya ka jingekren Trump the pisa shibun ha ka jingelang jong bat uji kabala dep pensange shisien na mar ka thma bat ka jingkhang jong ka US ka ba pensange ya ki ling ki bayat lingba ka duriao Hormuz ka bo jingmai ka jinge khun bet bat ka Beijing ka ba shania shibun ha ka jing penpoi umpnyang jong ka Gulf